Uba peniat sing sim ubrew MDC jong keseng NPP naso rengkam constituency hadin ba om syam ladon ke baikon persya haga jinglet thep kerteng ban shimti yak syuki kumu CEM jong ka KHDC ula job suk ban shim yak syuki kumu chief executive member Khasi Hills Autonomous District Council haga balapan skam sendon hayeng dorbar thawan ka KHDC yak balapan sngau daw lampang hayeng dorbar uba lamprang bla hadin ka jing permana jong lampang ya ka kerteng jong CEM ubat mai jong ka council yo ba peniat sing sim la pediang sumpah bat ai borom negeri khot jong ka ying dorbar kiba kentup yai kong Magdalene Saukumi Maulong MDC na omsning kong Chris Mary Kharpuri uba PNSM bat kiwe ki MDC ka executive committee balailam da ka United Democratic Party Khasi Hills Autonomous District Council ha ka jingilam jong ba Titos Starwell khan kala klem no hnin kasngi kata ha ka khat khandai tarik uchleu arjar arpulai hadin bau MDC jong seng NPP naram rai jerngam constituency wa bajo pengrup ulawan ra ya ka no confidence motion ha ka dorbar liur ya ka executive committee balailam daw MDC ka UDP na sora constituency uba Titos Starwell khan la pen klem no ha ka no confidence motion ka balayo ya ka jingkersan jong ki khat nyongut kit khot na yung dorbar ka badon lai phongut ki MDC ka bala biang pura yaw number ban pen klem no ya ka take executive committee kini ki khat nyongut ki MDC ki bakersan ki kentup ya ki khat wengut ki MDC jong ka NPP bat henrungut ki MDC jong ka seng congress